Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Khyndailad kelas Sdang Shongshit bat Sdang he Ïewduh mentah hadian balakhang la kumba arban item. Kejing le jingo ka kanhon jang ka Batisi TV ha ka Khyndailad trek mentah bna jelio araja arpo. Layo I ba kiladan bon teli ki dukan ki bala ple ha ka ni ka yau pedeng ka badan ha ka nomba Shillong. Ki ba bon ki dukan ki la ple lot ha ki benta jang ka Khyndailad nandu ki dukan di juti ki dukan di jan bat ki weipat like no ki restaurant ki bar ki ba ka sarkar kam patsha. Ïewduh pat layu I bakadang Kynjah namar ba Ïewduh hadu menta lasa ban pelong yau tang haki benta badan harut surok kata nadu ki jaka bahap apo ka jingpet jong ka kantan men bot bat hadu ki benta jong ka mat pran ka kanhon jong ka Batisi TV kala rungru sapo jong ka Ïewduh handai layu I baboro ki dukan ki dang khanglot bat ka yau ka Kynjah jar layu jingtep ba ka hima meliam kala ajing mod ya ka deputy commissioner jong ka East Castles district na ka benta ban pleno hakador jong ki event bat odd number bat hadu menta ki dang up ya ka jing perbena na ka office trekam jong ka DC